Ka jingpluding ka basyirkhay kelaja kensan menta kasngi ha ka step Phyrngap ha ka ba artali ki dukan kileng khong bat kila kala de paylut khan kani ka jingja ka de ka blaja kasnang Umsawnongkharai Ribhoi district artali ki dukan ka wei ka de ka kudam bo sensar bo sing bat ka wei par ka de ka dukan beauty parlor ha ka ba kini ki dukan kila kala de paylut khan ha ka ba ka ding ka basyirkhay kala pening khong lut khan ya kading ka baklang bha lalap ningkong de kinong song hi ha ka por kambasanduna ni san baji ai henrei la subapat bakading kalaklang lupa na du ka por lai shiteng ni sau baji ai menstam hadin ka jinglap no jong kinong song bat ki blai khun bantem mi kading yo bakan po sa ki weipat ki dukan ki badan hasanda badairu na ka jingla ki brushnong ki bala bantem mi ki weipat ki dukan ki badan hasanda kini ki artli ki dukan Kibla lat ni Thylliej ding bat hadin ka jingkloi ru na kaliang ka fire and emergency service na nang po lala ban pelip no ikiding ka baklang bha henrei atli ki dukan pan ka ding ka basyir khai kla yo ban pen kala de paylut khan kat kum ki jingya thu no trai be ki nong shong dukan la ong ba ki jingdu kala poi de ki lak tingka na lor ka marep kum sensar ka blabu hakani ka dukan ki tiar ki tar ki kot ki sla bat ki wei ya ka daw tan rai jong ka jing ploding siam lala ban tip tikna la ka de na ka jing thot ka boarding electric tani ka jing kem ding nang nuri nang nu ha ka ni ka jing ja siam la dan ki jing ja mensaw ni jing ja ki basnosi